khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri Rangbah ka jylla Mizoram uba dei ruh u kyrtong ka seng Mizo National Front, u Zoramthanga, u la duh noh ïa ka shuki hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Mizoram. U Zoramthanga u la duh noh ïa ka jinglong kum u Myntri Rangbah na Aizawl East 1 ha u nongïalam ka Zoram People's Movement, u Lalthansanga, da 2101 tylli ki vote. Katkum ka Election Commission of India, hadien lai sien hynñiew une u Myntri Rangbah ka Mizoram u la shah rem noh. Ha kawei pat ka liang, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Mizoram ruh, u Tawnluia, u la rem noh na Tuichang. Une u nongïalam ka seng MNF u la shah rem ha u kyrtong ka ZPM, u W Chhuanawma, da 909 tylli ki vote. U Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka jylla Mizoram ruh, u R Lalthangliana, u la rem noh na South Tuipui ha u kyrtong ka ZPM, uba dei ruh u nongïalehkai football barim ka ri, u JJ Lalpekhlua, da 135 tylli ki vote. Kumjuh ruh u Myntri ba dei khmih ïa ka kam pynroi nongkyndong ka jylla Mizoram, u Lalruatkima, u la shah rem noh ha u kyrtong ka ZPM, u Lalnghinglova Hmar, na Aizawl West 2, da 4819 tylli ki vote. Shuh shuh, u kyrtong ka ZPM na Serchhip, u Lalduhoma, u la pynrem ïa u kyrtong ka MNF, u Malsawmzuala Vanchhawng, da 2982 tylli ki vote.